Kanega dega nalari news. Idon ban walan sapi, egi kato ganigi kubor badon kam, jonga tayo. Hadin sisnam baklamyo isu ban perlong ya ka football final ka bala sakut na ka daw ka jingwan ka klam kubit khat kendai. Mentaga singi ka samla Maryam mau jaran Demnar Auro SMMDA ka ba penyaj ya kanai kelempung ngilekai ka badai ha kesnong Maryam sawas kesel district. Kalio ban perlong ya kelempung ngilekai final ha ka ba kitim kibayo ban yakun sya ka final kilong ka wak ka GFC Persya ya ka mau jaran SC barhakane ka jing lekai ka wak ka GSC kelara ya ka nam lakdu hadin ba kelala ban penlim ya ka mau jaran SC da ka saukul la shigul bar ya kane ka jing lekai la penlong hapo ka madan football sinong Maryam hakane ka jing lekai usamla fast bonson thongni layok ban tap hadu lai tuliki gol bat penlong sendon ya kane ka kunhun ban ra ya ka nam lakdu kane kelempung lekai hakane ka sengi lawan ban penhap perda da uba bantai bor lengdo harkat kajing don lang kirurung ba jong kasnong nadu uba bowel star lengkhoi uba sunshine terniang usketeri kasnong Maryam hamlan palier usordar barim kasnong Maryam batkui kiwei kirurung ba đây bằng keren pediang ni keren kublai kendri kum si benta ya kaba nagaliang jong pi kum kaseng kila khot sung baha nakaliang junga rung ala kloi bangan yo banya don ringkan bat pi hai kan ni kasingi te nganum pen slam ye kapor ngan pai khandiat hakabaya dei bat jong pi kaseng hoi pila penlong ye kini ki jong jing ye lekai baro ha kini ki por baro ki baladem kan ni kaseng ge jong pi kalong ka wei na ki seng ka ban ai man sim na ka ban ta ki khun samla jong kan ni ka dong ka than ka jongi akaba lengba ka jing peniat ka jong pi kin mi ki khun samla ki ban pau wat shadu ki wei ki district te ngi so sarong na ka ban ta jong pi so ban ai kublei karpang na ka ban ta jong pi ka seng akaba pilap shaj ban penlong ye ki tournament ba pher ha ka ni ka madan football hang ne apo Maryam nangta na ka ban ta jong pi ki timbaro atli pila Tracy Tom nadu basdang jong kani ka tournament hadu kani ka kenti ka ba menta ha ka ba pila poi hadu kani ka final te kermen ba ha kani ka final ru pinyo ya ka jing job bat nginyo i ya ka jing ya lekai ka ba ki pajba ki la ya don kani kermen ma pin sa ya lekai ba pin ai kata ka jing ya lekai ka jong pi ka ban pen seu hun ya kinong pit kai baro shu na kabantai jong pi ki players jong baro artli ki team ngaso ka ban kan tu i je pi te khublai sibune ngasio ban penpau ya ini sar ibadon hakan kapor ngasio ba piwan hangni lengba kan ka madan ka jungi menta ka piu i la jungi khmat ba kadalong ka madan ka bam semla i pha ka baralong ka empat da bit pha ka jungi kai ngasio ba sigi don ki por bangi na kan senong ni hapon kam ban kedu ya piru ban dai pen ken maulem pada jinwan kita kisngi kum kita mi khmat ba kita bena pejlem ya kan jaka kata kan yung ngakwa pen ken mau sikentin kumuru rang ba kabang la ya rap lem ni kam hapo senong po thau kata ngadon kam sibune di kabang akma menta kum ka kentin ka jungi kalong ngasio ba kidon ki kam sibun banyak keren hakan ka sengi rei kapor ka plengkot kapor ka sedang banok kan ka sengi ngasio bangin don sibun ban keren kapor ka na ailat ki sengi ki por baro bagin yo ya hakan ka jaka ngasio bangin sang ai kapor ban yo banyak keren hak ba kapor rei kapor ka plengkot ngasio ban pai sigentin ya gini ki khun samla ka ba phiksim ka jing le kai menta tan hima ki pajba nadu ki hep ki baret ki samla ber ki long kmi ki long kpa ki don ringkat ha ka por ba menta nagaliang jonga ha ka baning kong e ngapan pau ka jing sngongu yo play uba hadin la jan artli ki snem ka jing wan len shop jong ka klam kapala pendeko lut ya ka jing trei kam ha ki benta ba pher
dei tang haga jing yale kai hanrei wat haki kam ki jam ki bangi trei man laga sngiru kala don tang ka jing dko bat ka jing du nong suda ten ringi aingu yo blei ba menta haga ni ka kenti ngiyo biang sai sisen kalat ba ngin penlong ya ki bakum kini ki tournament ngawan ra ka jing ai kublei na iba medal sing lingdo ima pep ba shatip ye iba nakaliang jongpi kum ka seng haga jing shisha pilabu ya ka kerteng ka jong i banlong kum ukong san haga ne ka jing yele kai final menta ka sngi tien rei ka ba sngosi ka long ba nakaliang jong ni riu rang ba na ki dau ki bomla kiar ki don ki kam ki ba uhab ban hiar shathi sha Delhi te ula phone yanga ula ong yanga sngoba bagan wan ban pendap lem ya kaniga jaka jong i mentagas ngi te nakaliang jong aru kum uwei na ki samla ba it ya ka jingile ka sport kan ong i pi nolong ubreu ba kloi hakanu kanu kapor ban ya don benta bat kinu ki sport activities lani ki sport events te knang ba kanom shim ya kapor nga shukwa ban kren shikenten arkenten hakaba ya dei ber ka jingile ka football ka jingele kai football ka dei ka jingele kai ka bangi ki pajba jong ka jelahi baro ka we ngi e bat ngi sngo tanat e ka jingele kai ka ba itanat tam ka jingele kai ka ba penshong shet tam ka jingele kai ka ba nadu u khunlong khna hadu utmen ukro ki sngo tanat bat ki itanat ya ka ei ka bang mut ban ong galong ba ku ki samla yele kai pidon hang ni ngayo i ki don ki bang red karta ki bang don kalawe ha ka jing yele kai shim ba ka jing yele kai lada dei ka no ru ka jing yele kai kan nom dei tang kata ka jing sngo tanat jong pi kan nom dei tang kata ka jing pen i tanat jong pi ya ki we hanrei ha ka ni ka juk ka jongi menta ha ki ni ki sngi ki jongi menta ka jing yele kai idei ban bu ya kata ka thong bangin kot ya kata ka thong baka dei kalat kamai jakpo nganong ipi ka perthei kini ki sngi jongi menta ki dei ki sngi kerdu kam hadu kata-kata ka bawat ki samla ki bala pendep ya ki kerdan puli ki ba pher ki kut ban shong tang hayem jingele kai ka dei ka wei na ki kam ki lat ai kam ai jam ki lat kamai jakpo nganong ipi ko ki samla kat ba pimpat don kabakum kata ka thong phinom poi shanoru phin kut tang ban yele kai heini jeli barit heini madan barit hang ne ten rail da pidon kata ka thong ka bhajrong pidon kata ka thong ka jing ang nut ha ka jing em jong pi ba la kumno pidei ban pau perthei dei tang ha ka ni ka dong ka than mariam dolon chane ten rei ba phin yo ban mi khmat ya ka dong ka than jong pi ban yele kai ha ka district level ban yele kai ha ka state level but what ban yele kai ru ha ka national level ngan ong ya pi ka ri india hi baro ka we kham tam haba ya dei bat ka jing yele kai football ka phai khmat bha sha ka phang sha tei lammi ngi ka mut ba sha kini ki jilla north east jongi wat langi dei ki breu ki ba kham rit ka met ka phat ten rei ngi don pat kata ka bormet ngi la banong ban yo compete ban yele kai bhai ka football ka rin dia ka phai khmat shekini ki dong ki than ki jongi te shim ko ki samla ya ka ni ka kabu shim ya ka ni ka lat ba dei tang ba phin chuale kai bangja kumba ong manore te hnrei ai ba kata ka jing sngo tan nat jong pi ya kata ka jing yale kai da ka jing trei shi tom jong pi ba da ka jing bu jong pi ya ka thong ha khmat phin long ma pi kita kinong yale kai ki ban sara ha ka we ka sngi ya ka nam ka burom jong ka dong ka than jong ka district jongi jong ka jilla ka jongi pidei ban bu ya ka kum ka ta ka thong ha khmat nga i ki don sibun ki long kmi ki long pa ha ka ni ka bor nga kwa ban bu sai ka ni ka we ka jing kerpat ya ki long kmi ki long pa pi ki ba it ki ba sngo tanat ya ka no ka judging yale kai dei tang ya ka football habang ilo yo i baka dei ka perthei kerdu kam
Ko ki kmi ki pa tungin tip ya kane ba ladang yo I bagi khun ki jongi ki don sap ha ka nu ka no ka jingele kai tungin ai se ka lat ya ki tungin ai ka jing penslor ya ki ngin ai man sim ya ki namar ka ba bun sin e balei bagi khna jongi kim ki ho ka jingele kai ki shu phet tu na yeng man lai practice ki shu phet tu na yeng man lai jale kai kim yo kata ka jing kershan kim yo kata ka support naka hingga sem nagi kmi kikpa kuki kmi kikpa nga kwa ban bu ya kane hakmat jongpi ba ngin shim ya kane ba ngin kershan ki khun ki jongi lading yoi ba ki don kata ka sap ha kanu kanu ka jingi le kai na su kmen hadu kata kata ba naka liang kane ka kenhun ka SMMDA kala penlong ya kane ka tournament ki bon ki kna samla jongga dongga tanjongi ke badon ka sap ten rei ka basngausi kalong ha ke babun ke banta kim yo pade ka rensan bakin pen pau ka ta sap ka jongki kani ka kanhun kani ka sunjuk kala le ya ka kam ka babhatam ban pen long da kani ka tournament ka ban long ka rensan ya pi ban pen I ka sap ya le ka jongpi ban nga shukwa ban ai ka we ka jingmut ya kani ka sunjuk le kani ka kanhun ban la pila ban le ya ka we kisah don ki tournament ki bahe kum ha mau kerwat kum ha nong ston ngathrai lada pinjen dalala banjit ya ki no ya ki sojet lani ki nong ele kai ba pau na kini ki tim ki ba pher ha kini ki ba shim banta kini ki tournament ba pin penlong ba pin pen let ya shim banta ya ki ha ki tournament ki ba kham he ngam artatin ba kani ka dong ka thanjong pi kan wanra kan sa pau ba kan sa pau pa namar ngala sakiteng ia ki jingele kai kala don ha kawi ka tournament kabala kaba penlong hagi dang hagi ni hi ki tayo bala de phang te harang blang ha kaba ka mau jaran hi bat ka mariam ki khun ni ka final yo I hang tu ki khna don sap ha ka jingele kai na shukwa ban bu I ka ne khmat jongpi bala dama pi shim ya ka jingket kli ban ra lem ya ki ban ya rap lem ya ki penlong lang ka we ka tim da ka pinjet iki so jet na gini tim man pen ya shim banta ki wi haki tournament ko kham he kan kham ra shu ya ka jingele ka jongki bat ngam arta ten kin sami ki player ki ban wan ra ka puram ya ka dong ya ka than ka jongi